Khublei ïa phi ki paralok kjor baroh, ki jong ka channel kane ka channel jong nga, nga kyrmen ba phi don ha ka miet kaba koit ba khiah. Te paralok, mynta ka video ngan rah sha phi ïa kane kawei ka notice kwai dohkha kaba best bha haduh katta katta. Namar ba ka bai tiket hangne tang 1000 tyngka shi ryngwiang uwei kwai. Katba ka prize ba ïoh nyngkong un ïoh ka pisa kaba 10 lak tyngka. Liang jong ka lucky draw ruh ha kane ka jingkhwai dohkha ka long kaba itynnad bha haduh katta katta. Namar ba ba ïoh nyngkong ha ka lucky draw un ïoh da ka Gemini. Te paralok, to ngin ïa sngap mynta ngan pule ïa kane ka notice ïa ka khwai dohkha. Ka jingkhwai dohkha ban pynïaid da i Bah Khynjai Thongngi, Bah R M Leh, ryngkat bad ki paralok. Ka jaka kan dei ha Pamphyrnai, ka pung jong i Bah Lan Nongseit, ka lynti ban leit sha Nongstoiñ. Te paralok, ka tarik kan dei ha ka 25 tarik jong une u bnai 10, 2025. Ka por kan long kumba ju long hi ha ka jingkhwai dohkha. Te na liang jong ka bai tiket ha kane ka jingkhwai dohkha kan dei tang 1000 tyngka shi ryngwiang uwei kwai. Katba ki prize hangne ki long kiba sngewtynnad bad kiba itynnad bha haduh katta katta lada ngin ïa jor bad ka bai pyrshah kaba tang 1000 tyngka shi ryngwiang uwei kwai. Te paralok, ïa uba ïoh nyngkong ha kane ka jingkhwai dohkha un ïoh da ka song pisa kaba 10 lak tyngka. Ba ïoh ba ar un ïoh da ka song pisa kaba 3 lak tyngka. Bad ba ïoh ba lai hangne 1 lak tyngka, ba saw ruh 1 lak tyngka, ba san ruh 1 lak. Un ïoh 30,000, ba hynñiew un ïoh 10,000, ba phra un ïoh 10,000, ba khyndai un ïoh 10,000, haduh ba 10 un ïoh 10,000. Te nalor kine ki prize kiba heh kiba sngewtynnad, dang don shuh sa ki consolation prize haduh 20 tylli. Kita kin dei 3000 tyngka uwei u briew, haduh 20 ngut ki briew kin ïoh ïa kane ka consolation prize. Te katba na liang jong ka lucky draw pat ha kane ka sngi, yn pynlehkai ïa ka ha ka por 3 baje janmiet. Te ka dor jong ka tiket kan dei 300 tyngka shi tiket, lada phi shim ar tiket phin ïoh 500 tyngka. Te ki prize ha kane ka lucky draw ki long kiba itynnad bad kiba sngewtynnad bha haduh katta katta, namar ba ba ïoh nyngkong hangne un ïoh da ka brand new Gemini lane da ka pisa kaba 10 lak tyngka. Katba ba ïoh ba ar hangne un ïoh da ka brand new Alto K10 lane da ka pisa kaba 3 lak tyngka. Katba ba ïoh ba lai hangne un ïoh da ka pisa kaba 1 lak tyngka, ba ïoh ba saw un ïoh da ka pisa kaba 30,000 tyngka. Te paralok, kane ka dei ka notice ïa ka khwai dohkha kaban sa pynlong ha une u bnai ha ka 25 tarik ha Pamphyrnai.